Lisbon ye phi ki la thak bor ki ba la ye don ha ka jing khot ge jong ni ne benta ye ka ba gi peskel ye ka ni ka jing thu jong ka party ha ka ba la ga liang jong ni kum ka party hadin ba gi i ye ka ni ka jing ka ba ki pat ba nong chung chong jong ka Eastern Hills ki ye kan do kham tam ha jing de ba usurok National Highway 06 Nagalian juni kum ka party ngila persyang ya kaban ya keren bat ki bor halor kam tam yo chief minister nanta ngiliu i ba kinomi khaman jongi ro ki la pensyo nanta ki wei ki seng ki senju ko hechnong ngila keren lot ki la kapal lot ye ka sarkar ndai hado menta ka ne ka sarkar ka dang le lende kam sngap bat kam patio ya kani ka jing ye kendo ka jongi te kat badang ya ki por ka jing sniu ka nang jur ka jing jia ka sniu si kila nang jia ke jing kala ki kali ke jing accident ke bajia ka man ke ski te gumta nim la shu ban shu pek dan ban shu sngap ye kane te nagali jugi ka voice of the people party clear circle ngila ye kut bangin pelong ya kane ke jing lang pai ba hante hamadan football te lang playground hante at khiawes ha ka khapra tarik badai badai arjar akulai ha ka por khatwei beje kani ke jing khot ke jongi yo pai ba kalong bagi yo sel ya ka ya ka sur ka jong ba ka ai ka ba udon ban ajimut lene ban yakren ban ya ajimut hang ta ka jingelang ti ngina kalian jungi kum ka party aba nila yo ya ka ni ka jing ujor lene ka ta ka jing ka pat ki babun ki balang bangin kren ha jing ede ba ka ni ka jing ka bangi ka do khamtam ha jing ede ba surong ti ngila yakut bangin mi badan no ban le supai ba bani osngau ya ka sur pai ba namar bamenta ngiyo yaw news rock kalong perban ka jima hagaya ke jeng ngiti ba kesrok kadai ka bulung jong karo ka pa ndai habang iyo i ba surok u longkum ne te ka bamot ba ka district ka jongi ka pani ba kadang long ka ba ka badang hier dor do kata kata te habang ipe je ka jinglong jiman jong surok khamtam hapo district headquarter jongi ka lalong ka ba ilerai but sharum ste hadu banda poi border Assam ste ro kagajing late kagajing lap kajongi bahulong shu ban ya ki kali te nagaliang jongi ngidon takata ban yakhot ban yawer yo pai ba jong ka thai is jantin skoro ko wei bakin yabi renti bakin ya yo sneu ya kani kajing khot kajongi kena bakin yabi pai ba ngila ban sim ya kara hakata ka siro ka ba ngin penbor ka sarkar bakan le namar ngiyo i bakajing aipor kajing kren hakimi iman kampus shano te kala de ka por ya ka bangin simbai ya ka rai ka jong pai ba kai ka bade banle ngin le be khnang ba ban pen yo skill le ban pe ya ka ni ka sarkar ka ba ngala ko ngala panong tagata hi ka ni ka de ka jing ai kubor ka jongi ba ngin sa pelong ya kata ka jing lang pai ba tengi khot ni wer na du kiseng balang kiseng long ki kiseng nyatro kiseng kali kamai kiseng balang pa pher ki senjuk ki wahe sino ki badon benta bani kren ya kani ka jinge tingi khot iki shakani ka lempung ban ya mirjumut bani ya de ka juk kasor ha ka juk lenti khanam ba ngin poi shaka jing job kan bangi da ya kren ha ka jong lenti ka bamun ngi de ngimpat ge skau thu jumut te kan bangi pat skau thu jumut ki bor paria ban penduk pendam dia kata ka bor jongi kumpai ba kenang yo bor ti kumta ngi de ban ya wan ban isok tilang haga jo karusan kenang bangi la ban perulong ya kani kajing don kam jong perba to haji ide ber kajing long jing man jong srok apo district headquarter ka jong ya po clearet kale isang so chisha managane kala don gawe kajing thetaya ka bajia hang tu hi hayo te jer khat bade ka poslap la sinut ki mau hikti chigi ki briu ki baya to te don bong mu khlam don man saw te ngi i ba la de ha ka poslap ro ki mar ye kajing ti ko sakai la ka de ha ka por bashit barang nero pum bashit kai tiu i bakani data bakata ya so kali kawan dari kala kata ro wat ya kani ka jingko jingkhia jong ki khna lung ki long mi long pa ba ya hang to ba im hang to ba di jingdi ba shong ba sa hang to te kani ka kala peleran ya ka district jongi tu ta na kali jongi ka voice of people party ni ka tujuri kini economic mat jongi de ban ahli thantang ban susngap taman su ajumut le taman su kren ka sokar dari ki de ban mi shikwan
ban lada ka sarkar kama balai kimla se ban dalam yo pai ba ban le da kino ki jing da kini ki protes ki ba la ban pen ko mo yo sarkar tambah lo ameli kamu langsung ban dalam pai ba le ni ban pelong kino ki pai ba persya yo sarkar I kumba kila syakte syakum te kumta ni kum ki pai ba ngilaji de ki bakini sai bakini kren ndre ni sangsot ya ka jing sya I ben ke jongi ke jing sya kan suat ke jongi kumba long mata te tangan ni ke kerwo ko ba ni kren sya je sarkar warpun bor ya pai ba mo ban mi ban thau ji kulmar ban penlong ji ki habangi kepada ke linti ke ba jajai ke sarkar ka de ban skapen balik kan haban penbor ki sang halang leli yani ki parti ban kren kum gini ki badai ki badai ka roy ka par ka ba kongsan kamtam yu surok kan tani tai